Oh, yes, no. So ke jing kublai baro ha ke teng ke jong turai jong yu Jesus Christ ha ke ka janmet kom ta sai sen pat ni riang so bhai pi sha ke ka Bible study ke jong ni ka bala ya mtala shibanai ka mut sin cityo ni dang long dang ko sau sien ye rum ta te ha ke ka jing sim ke jong a but kan ni ka miet ka ba kut ya kan ni ka Bible study ke jong a itu ni sim tyo I pastor Klein sa peteng biang ya ka Bible study ka ba jule I habin bai la yo pa dia ka jing kwa jing kia we dei ba ka jing seven ban te ni ai ngui ublai ra ka jing chu ba ka jing u ka jing duai jing I ba ro ba le lo pin kia ma ron kat ba di ba sim tyo sa yo kan teng ya ka ni ka Bible study te handai ka ni ka subject pat kam pat dei ka ba kut kam pat dei pat ka ba kut te baru si katangi ya online ngi dan jikamen bangin sayo ya ka seminar ka belong offline ya wedi bakan ka subject syafan isi ki bakado ban pen kemau biang ba kini kisi ki bagi emata jadi kisi ki bakado na ki bakado namar tarang ongkumta namar ba kajing dan kamban pulis pangkani ka subject kadai namar ndai ka jing tieng yono ru ani ndai ka ba banong ba bangi kristan ni stunap pangkan pangkani ka subject namar ba namar ba lesi ketika dan kiba keno yang baki ketika kalat kumno ban penting Gabriel bakin ngai ni bakin pediang yau Yesus kamri kata dai kani kadai namar ba ka Bible ka keren jing sisa jang Bible ka yang bat ngiru ni yang kani ka jing sisa ba ngidan kani ka jing kermen ka em ba Chris kon sawan biang sya kani ka pertai habangi pai seki eke baro saudang jongi ngi ba ba o Yesus lo angi kisenran haba bakini ke baro kija mi akmi ba ka jingpenem jongi kala hamajan bania ka ba menshua yang next kem bagi em kata ya ka ba jingpenem kala hamajan bania ka ba menshua lada ara jasne menshua of Paul dai Ukraine sepang jingwan asim ke jong jisu kum kaban sajano kum kaban salong no te khamtam lei ngi em hakan ka por kamta ara of Paul usim ba ka dei ka bala jan na do ka por ke jong khamtam lei mangi lanang khamjan saya kata kebukut yang ki baro patin jo blai keren ai ngo blai ba dekani ka ba bat ye ka jim ko jungi dekani ka jing kermen ka bangidon dekani ru ka ba yalam ye ka jim jungi malasi bangila ban ple jumut tang ha ki ke jong ka ka thai are ki ba ki ba seneng bat ki bai dei mensim hakini ki kelas ki baladap syakmat ni la wanra syapang bijing sisha wede barkane ke jihi kai na kaktin ke jomblai da ko pen skam na kaktin ke jomblai barkum joru pen mau biang ba agani ke jumpuli kade ka kat banginang puli kat banginang wat bang lap kalong ko baran kam ro ini bentep syapang ka kom trekam ke jomblai haga bede bat ke jumpenem la kalong ka jingde ke jomblai bat ikon Israel ke bau blai la jet kerpang anlong ka jingsai segi gentle ban kum juru ka jingde ke jumblai bat ka balang ka bau blai la hot ka bau blai la jet bat ka bau blai dei ka baki banget ke badan hapo jong ka yo ka jing yo ya ka jing pedem ke mau ka trekam ke jumblai bede bat ikon Israel bat ka trekam ke jumblai bede bat ka Israel bat ka trekam ke jumblai bede bat ka balang kidon laga jong ko benta nama kata ngi poi ban sim ni ka topik ka bangilas dan mensua ka bede bat ka kumno of Paul Ukrasian syapang ka jinglong kerpang jong ni ka Israel hakal nong ka ba khandai hadokat wei jong ka city sikinong rom nong ka ba khandai hadokat wei jong ka city sikinong rom Apostol Paul kerpang ni kan bentan na kakti ke jong blai ban pensothu hangi chapang ke jinglong kerpang jong ki jiu
ani ki kun Israel ke bau blai legit but hado kini ki si bam taro kini ki jilong kerpang jong ni ki jat beriu ila ni dan kamban ui ni dan kamban tip ba namar blai udan lagi jong ki kaya berkapor kumno uya dai berkibriu ban ngin pen mau biang ni kaporu ba testament ka prem ni naru ka kitab Genesis hado ka kitab Malachi kadai ka jing pun krek ka jong blai na kamta manura ya ka jing pun em ling ba Jesus Christ ndala kayu Jesus Christ ta do na Jesus la kiyo halon jang ding thana ban yap na ki ta ki pop jang pathai baro ban kadai ka jing pun krek kata bagi dan kam ban pet ya ka testament berem na kata ka phang lalangi feel ban pet ya ka testament berem na kata ka phang in feel ban suthu sepang ga jing long ko jong blai jong ka Bible pang blai jong i sepang ki bo blai ya dai bat ki brio na do ki por men shwa namar buon bhai ki brio ki ba persya Bible buon bhai ki brio ki bam ki ba let's say ki ba shem paga Bible ka dai ka ba report lut ya baro ki be dai bat let's say dan ki ba ngo kum no blai kat ka jing e jong blai jong ka Bible ru udang sya ong ban peniap wat ki brio udang sya bagi thma ken ja udang sya bagi i kambaman ken ja wat hak ta ki brio bo blai lakot ban long ki saki ki jong uru bagi brio bo per den dai la i pet na ta ka liang nginam yo i ya ka plan ka ba bom jukot ko jong blai re rangi pet na ka we per ka liang ya ka testament ka rem ngan yo i ba ka dai tang ka jik pen kre ka jong blai ka dai tang ka plan ka jong blai na kam ta ya jik pen em ya ka perthai ba ra ko we ling ba pon jong Jesus Christ hagen bedai begini kemtang nilai i ki ya ba fer ka bangi don kam suthu angka ya ka bo blai ulat rekam but mentangi em hagen ka ya ka ba do dai ka ya jong ka balang ka ya jong ka jingai ai ka ya ka jong mesim hoi hagen ka ya ka ba khado rangi ha ka perkha ha jing perkhat brio ko jongi ngi smo ba menta ka ladap ila dap ajar senem tam hak bangi dan hagen ha ka ya jong ka balang ikan mau hau blai siajar kelong sisi kelong siajar kabumut bau blai ulong syabar jong kor blai ulong syabar jong jing ken singi ke jing ken snem nama ta kadau siklet mat blai wi ka bastang bar ka kut nama katangi em agar ya ka ba ngi long tang dia kapor ka blai ula ai ngi bangin yo ya ka jipenim kata kadai ya jong ka palang bangi dang dan menta pat ha bakut yo kini ka ya kandan pat sa ko we par ka jing rekam ko blai ya ka ba kata ka bakut naki bakut ya kata ka ba blai on sependap ha ka bede bat kini ka jat ben riu Israel ha ka bede bat kini ka jat ben riu Israel nama kata ngomong ong do masdang blai 4 pendap ya ka jing rekam ko jumu 4 dap ka jing rekam ka jing de ka jung blai bat kini ka jat ben riu Israel but ya ka jing long kerpang jong kini ka jat ben riu dai blai kwat ya kini ka jat ben riu dai ko wang ka ide kini ka jat ben riu ka de ide ibriu khmat jong blai the apple of my eye blai wang kini ka jat ben riu ka de apple of my eye ma wang nu bakta ya kini ka jat ben riu long ko bakta ya ka pelok mat ka jong blai manu ban sya lada kta manu ka pelok mat ka jong i blai ru wang lada pikta kini ka jat ben riu pikta ya ka beriuk mat jumlai raban pe ya kini na kitab jong u Sekaria no ba ar kar khat ba phra ta ka de dan ka jing maham hni dai anu jat beriuk ko bakta ya kini ka jat beriuk dai ka ba pen mensaw kini ka jat beriuk dai blai wangan nam la man sya blai ra ka jing bishar ya kita ka jat beriuk nama kini ka jat beriuk blai la jet kerpang nado kapor jong Abraham ba la jet kerpang kini ka jat beriuk bali bang kini ka jat beriuk baro kini yo ka jing kerku tem ken mat ka jing tem ya kerku ken mat ka jing kerku pat baro ki jat beriu tai ken yo mat ya ka jing kerku limba kani ka jat beriu Israel ko boleh jet de kindia ngine phai byang chapang ka jing prescribe shu limba ka jing tho jong apostle Paul na nong ba khandai hado khatwei jong kani ka thi se ki nong Rome hakaba katukat ni ki mat na kani ka mentai bangila sot hey ya kini gede bangla shem lang na ki jing tho bat ki kwat jong kini kinong tho be dei bat ka jat beri Israel dai abanung kong ka bangila pet mau ba habau blai ukran chapang i khun ke jong blai ka banung kong nginon kam ban tho bau blai u refer bo ong habau blai ong ba
kini ki kun ki jong blai ke mau ki kun Israel ki dei menengkong maki ki kun ki jong blai par mangi dei ki kun ting aga jingi dei ga jongi ba blai lingba ke Israel kata kamut ba ngi dei ki kun ki ba blai la shukhat la shukting ngi dei ka ki bal khan kong hi ki dei ka jat de Israel antangi pe du ya ka jingdon kat ke jong blai ba ni ka jat dun rio dei kat sia ba ki let ki man bha kat sia ba ki let ki roi bat kata ka jingdon kat ke jong blai kata ka burom jong blai ka pau kat ba ni ka jat rio na do ka ba blai hi ulai alam iki ban mi no nagari Egypt ban poi syakari kanan mau ka por mesi blai alam dau rishat o ha ka por mi blai alam dau rishat ding ka ba pen kan mau spang kata ka presence ke jong blai ha ni ka jat rio ka shekina glory ke jong blai ha ni ka jat rio bat hado kini si bam taru ka jat rio Israel hi ka ni ka jat rio bang itep ba ka dan presence ke jong blai ba ka ni ka jat rio ba kata ka jingle kamba ke jong blai jing pela kamba ke pela bo blai penjar kan ba ni ke jai rio bal ong ha ka senam khat ndai spa sa go pra ha ka por ba ni ke jai rio Israel ka yo ban rongbiang kayo ban rongbiang syagari Israel ban buhai sinong biang sai sin pat kadegari ka ba la kala dau siap kadegari ka ba la kala kenja kadegari ka bam dan shu menuru ta ka por namar ba ada persma ki na do ki por ke ba mensua ada penher kra ki na ta ka jaka ba kila poi keleng ka percaya kini kejat beriu Israel. Deh senam kat kendai sepak saupra long bang dan ke jingki embiang juga kini kejat beriu juga kini keri jingki embiang juga kini keri ban long biang keri sai sin pat unjuk kamdan kiri ke percaya ki bala do jat kini kin wan pai biang ban pen embiang ya keri ban pen embiang ya ke culture ban pen embiang ya ke tien ban pen embiang ro ya ke niam jiu ro ha ke juga por. Kini kini jing pendap ya ke jing rupa bala keren ke tien ke jong blai bau blai kat sebagilet kat se ke gidon blai non kat ba ni ke chat ben reu kat hadu ba kita ki ba bisni ya ni ke chat reu ya ke jingdon ke jong blai haki no am aba ki ruspa aba ki man ba kat ba gilai dai pelong wa kini kini ngelam aku percaya ku mikis im kini sensyar bagi mangitip ba ha ka por lai ha ka por jong nado ka spas nem jong ke sensyar jong ka spas nem ji sensyar jong ta bang ong ka medieval period ai kata ka por ka ji secar kamtam ka ba don bor ka por ka niam no ka niam lam ong ka niam ka ba secar ka por ka niam ka niam Roman Catholic no ka secar ka por ka ba wat apreng jo kino yalam jo kiru kim sultanat sepang jo gijiu kim sultanat sepang jo gijiu ba adin jo kiru kimi kino secar ka pertai kisiem kino secar ki ba persyak ba ya kan ke beriu ado ka por jong Hitler ma ka ba kham serkai ni ka ba serkai ni ka por jong Hitler bau ba kami ka ni ka ba sami ka ni ka jing isi ka ni ka jan beriu bagi orang anti semitism ka ni ka hagi ni kisi um tagi orang ka ni ka racism ka ni ka ma ka ni racist di Amerika ka jing isi gido yong ma ka bala jana do ki por ka manusia bala penduk ji sya ka ni ka jing khetpo gido yong dai hagari Amerika bat kalong tik kum gajing isi jong kiwe pat kita berdiri kena kita berdiri jiu dai wala isi namar kami nak dau jong gajing bisi namar belai ki bisi namar kani kita berdiri kalong kerpang bat kat sebagai ki roi ki bha ki ruspa bat sensyar bat hadu dai hadu baki baruspa tam nek baruspa tam buat hagari Amerika hadu kini sim taru kidai tenrai na ki jiu kari Israel kari ke berit dari anda kelawan pai syagari boleh ulah kurku bat hado menta agari Middle East haki Middle East ketika ri ka bahan botam na kiri baro warga kari bere ini ka keren sepangka jingdon kartu jomblai kita berdeo so kamat ka ba lai ba bangilai pet ketika jutang boleh lete bagani kita berdeo no ketika jutang boleh lete bagani kita berdeo pada bong ke jutang ketika jutang ka bane bom jukut dei ka bakran sepangkat jinga ini ke jong play how brio dai kenau habayete jutang bunsin habayete jutang bunsin dai brio ba penken dai play ju penken ya kan ke jutang dai di ke jutang bo play ulai te baki kon Israel ke jutang ka bane bom jukut no nama kata habo play ukuran sepangkat ke jat brio bagi jutang boleh te boleh pendapnya kata pembawa kular hari ini kita berdiri.
bat ka basau ka bangin pet menta ka janmet nadu ka basau do berperang ini penkut kadai ka bede bat ka hukum ka jong blai ha bede bat ni ka jaj benrio blai ula ai ka hukum ha ka ni ka jaj benrio dai syaba syaba ki ri ha ka pertai ken lap syapang ka jinglan kam jong ka hukum pang hoi ki Greek no kila keren bahas pang ki mor kabala bo jing tho dai ka written law of God dai maka ni ka hukum ka tien ka jong blai ka hukum ka dai ka tien ka jong blai yo habau blai Ukraine la tho ya ka aku hukum jong ka hukum bar ka ai bo blai Ukraine ya ka standard ani ka jinglong jongu ani ka nature jongu ha ka hukum ka penpau ya ka nature ka jong blai ya ka jinglong ka jong blai penpau ke jinglong ke jong play bat kani ko hukum ublai ai kerpang sya kani ke chat Israel lingba o Moses dai haulum Sinai ngila tip kani ke jinto kana la ai kani ko hukum bat abau blai ai kerpang kani ko hukum dai shwa ba ki wei pat ki chat bedrio ko pertai shwa ba ki gentle kin tip kinu ki ai ki hukum ki ethics ki moral laws baro la don shwa kani ko hukum bat bon naki niki moral laws, niki laws, ki social laws, ki wadan ki culture affair jago pertai dai, ki haji sya dai ki bala ring dor naga Bible ni. Ki bala sya kata naga Bible ni. Ki bala penwan dor, but ki culture bon bah ka pertai ki bala sya kata baik naga hukum bala tho ha ka Bible ni. Dai hukum sepang ka jingto Kumisipang ka jing penyam, kumisipang ka jing yesun, kumisipang ka bar khat ki degi bami na ka Bible, babi na ka Bible. Ka bot ba ka hukum ka ba ublai ulai ha ka jat beri Israel. Dai ka dei ka ba long salansar, no? Ka dei ka ba long salansar, ka ba long kerpang, ka ba bandan jing dei salansar. Bat ublai shimla ai ya no ru ya ka ni ka hukum, dei ulai shwa ya ka ni ka jat beri ka ba ublai ulajit, ka ba ublai ulajit kerpang. Jadi sekulajer kerpang de pila ban pulih haka stis nong room nong balai ke dekat ke kong bat ke ar dengan pulih mengana ni room nong balai ke dekat ban kong bat ar wong ka jing mentoi tam ayu te ka long ka jong ujiu la ne ka mentoi ayu ka jing on share sibun la ka no ka rukam ham tam na ba ila ai pen re ya ke tien kijong ublay ila ai penre ya ka tien kijong ublay hang ni ru ka kren sepang ka kren sepang bak ya ka ni hukum la ai ha ni ki jat penre Israel dai la penre ya ki hukum baro shwa ba ki bre kentip shwa ba ki gentle kentip la dat penre hukum ha ni ka hukum ublay la ai ya ka ni jat penre Israel ya ka jing ai hukum ka sakhi ka penpau ba ublay ukwa ban keren sigiwe pagi jaj beriu ni bagani ke jaj beriu but jisu a gospel jo Matius menang basan ke dekat bakat yo dai jisu wang wat sim berkat banglawan ya ke ban pendo hukum re ban scam ya hukum dai ban scam ya hukum jisu wan signi bertai idan ke jisu to bakla ba yang bau jisu la pendo pendam hukum ko jo Moses ki Farisi ki nong tho dai ki nong hikai lingdo hakata kapor ki shun yo Jesus Christ amar hakata ka jing suthu bakla ka jungki dai haga jing suthu bakla ka jungki ki berkat bau Jesus wan ban penduk pendam lot di hukum ko yo Moses mar ki itu yo Jesus tang ko mun hikai itu yo Jesus tang ko mun itu lupa dai itu yo Jesus tang ko mun mo we ni ki nongelam dai andrei kem itu yo Jesus kom putra jong ko hukum kumutrai jong kum uhi uday uba ai ya hukum nama dau jisu wang nama jisu wan no blai ulang blai bat ulang uktien jong blai uday uktien jong blai mau mene ya ka ktien jong blai habala tho agar hukum jong di tho ka kala ka hukum mereka hukum habala tho to blai jisu dei dau uktien uday kata ka hukum kumno dala dehi jisu pen ken ya hukum jisu shim lawan pen ken lawan pen scam ya hukum agak kani ka keren sepang ka boblay la keren limba kani ka jat beri Israel dai kalong kabaran kam ikiwi pat ki jat beri ru bakin sya skor
kalau beran kami gue bagi jadi beliau lo bagi saya sekolah sepanjang hukum kalau beliau lah ai Syaki pun Israel tolong ke jikut kursi pat kita beliau ada kebasan pat kadai hagar hukum syakri jong kan ke beliau Israel kadai hukum syakri beliau lah ai ke beliau Israel kadai kedur keba kebalaban apply kebalaban non jika dai lang bat kui pat ki beliau de hagan hukum ki kun Israel ki syakri dai ipet ya gajing syakri jong ki bagi ai hagan ka hakat temple dai de haki Bible study wai pastor lain ngai ila sebenarnya apa beda ibat ka pangkat temple jong ki jiu dai pangkat tabernacle kabahadin ka kelalong ke temple jong ki jiu bat ki ai ki badan hapo jong temple jong blai ki ring door bet sepang ka jingmani yo blai kaman sim bat ka ba shisha wala dai temple kalong physical ba kalong ka dega physical temple mo ka dega ke ba Ibreu ki yo i deki kmat ila ban kata andai ka message ke baran ha be dai ba ka jing tha jo blai aga temple dai ka dega ba kenjam sim ka dega jing tmu ka ba kenjam sim jo blai bi pet ka rukom syakri jong ki ko Israel ha temple ko jong blai ka labatai binia bha sepang ba kumnu ki de ban le haba ki let che ka yeng ka jong trai che ka yeng ha ka ba blai wan ban pau blai wan ban mi pau dai bat ki jingbo jingsat ki kom penbo renti ki baran hapo jong temple ki ba la shisha mo ban long kata gai ban long ki kat ki barung hapo jong ka ken snow bet bai kepop jong ki lama ne tang ba ki snow kin su thoru kin su honru bai kepop jong ki lama kata ka jinglong kerpang jong temple bo blai la thao ki kun sel te temple hi ka bo blai ula betha dai yo Moses yo Aaron baki dai bantai dai yang ni ka temple ya ka tabernacle ka dai adu banda snas manda ka temple ka ba itnak temple ka bakrau dai ka temple yang ko balatai do yung Solomon dai kata ka presence jong blai ha ka temple kalom ka ba dai ka ba ki kun sel kat ki barung hapo jang ka ki sung thu bet kadan ka jing ma kat kidan kita ka jing snai ka jong blai am ki pop ka jong ki nomor ba kani ka temple dai la sha penjat no sisien tai biang se sisien no mat ka temple ka balai ka temple ka prophecy ka prophetic temple dai ka temple ka balai ka ban setai biang ka dai ka mempat ja dai ka mempat ja bat ka ban saja no bat ka third temple anal sedang bantai ka temple siapa sedang bantai ka third temple dan suaka jing ya te sekolah jong ka jing isuk Jerusalem dai bakin yo bantai biang ya ka temple sai sien pat pakata ka dai ka bekut jong ki baro pakata ka dai ka bekut jong ki baro bat bararangi i scam ke jinget jungi ba shwa jong kata cha begini ke baro kinja on rong no yangi namla ban i kata wat ka temple lu ban setai pa yang deki kun ki Israel ki Jew hadu kini ki si bomta ki banan up community yang the way pat Messiah ma yang bakem sino pediang yang Jesus Christ dai ki kwa ba ban yo ban te no ke temple ong ba ke jikun kre kala ya shat aga bede ba ke benta but kani per ke subject ka ba kemudian ya ka bangin sai pet ang jing kre jugi Jew bede bat jing tai ya ke temple ka balai bat ka ba khado hagi si iban sawan si kipor iban sawan te hadai habang ipet ya kani ka kom ai ka jumblai ki kunsel ban mane dai ke jing ha jumblai ki kunsel bakin mane bakin syakri temple ha ka tasman barim kadi ka symbol jong ki babon ha ki jihikai dai ka ring door sapang ka ka jing thumu ka jumblai na kam tau brio lagi pet saudong jo ke temple dai ki juker da kani ka join ke balik pau ba ke balik ke balik hi kamut ke jing khoi dai ke balik hi kran chpang ke jing long khoi dai makani ke temple bo blai pha ban thau ke ya ke kun Israel men shwa ke temple ke ba pin pher no ba kani ke jaj ben riu ke jaj ben riu ke ba mani blai ndai biki thaudar yo blai ban do ke temple ke tang ke ke jaka bo blai ya shem bar ki riu ka presence ke jongu kata don kat bo blai don kat umshong ha ke temple dai le sumi pa ke temple
but saudong jo ke temple ki juke ra ke jan ke balik dei ka ba kedau spang jing long khoi ka ba kedau spang kata separation ma jom ki jat beriu ne ki pat ki jat beriu ka pertai kan ki jat beriu Israel ke dei ke bala separate ne ki pat ma bala dan kaman pen kerpang ba ke dei ke ju ki jing mot hawang separation dei ke dei ke ju ki jing mot bang ka jing long khoi ma ka ktin hagios ma ke spang jing khoi kamut hi ka jing pen klat no na ka pertai ki ju pen klat no yaki na ka pertai namar kita berkerpang ban boleh wujud kerpang ba kita ke banget hi ke jong boleh hi ke dei bala pen klat no ngim dei ban pen seriam ba ka pertai hendai la pen klat no hi na ka pertai namar ngidan Eucharis ngidan Eucharis but ha kan ke temple dei ki dan tang we ke jingkang ka ba ki rong kimi tang na ka jo hi ke jingkang hade ke jingkang pa ke jingkang ka bayar ba no ka ba ba boleh upediang supaya baro ka tibuan pembawa lakran gospel jong Yohanes nang bespogot ka bundai bau Jisu dei ke jingkang Padung Jisu yang subhanam ta baro dei habang ka yar ke jingkang ka gamot ke priang keluit iki bebuan ba bakin wan so play gospel jong Markus no pra ka balai pusau nunu bawan shau ublai upian kiwit pat ke jibo jing sat ba plawan ni ke temple kom ke jing sat kiti ni ki ma jing sat kiti ke jing sat kiti dei shobakan rong lau ka dan ke jing sat kiti jing sat kikjat apa keren sepangai jing khot sudah baro kedai jing village ke yen ko jong blai dari jing khot blai ba kedai ke jaka ka blai dan blai yeshem bat ki priu ki jong u nanta kadon ka jutang mungkin kadon ka altar ma dei kadon ka jaka kentang kadon ka jaka thang jing ubi dei kaba merhem kaba dei ba kaba kam julip keren sepangai ka keren sepangai jing mani kaba jing mani ka jing duai kaba klem daput jong ki banget sipun ki jing bojing sat baro ha ka temple hi ki ring dor bechpang ka jing dei jong blai ba brio but kani ka jing ai ka jong blai ya ka temple ya ki kon Israel dei ka dei ka kaba kerpang kaba blai ju ai ya ka no jat brio kom kani ka jing ai dei ka penpau ba kani ke beriu ka dei boleh jet kerpang baru ai kerpang ro namta ka bahan rio ka bang nepet ka dei bai dei bat ka dei bat kijing pular dei meneng keren sepang ke jutang dei ka ha ka balai ka benta ka balai ngong ka kijutang boleh wete bat ke dei beriu mereka ba kani ka bahan rio pa ka keren sepang kijing pular bai ke jutang bat kijing pular dei dan sipun ba kijing pular ha ka bible dei sipun ba kijing pular ha ka bible ka jutang ke kam kia ban ya ka mani ke jingkular dai rena preng je kini ke jingkular ke bapon ba jingkular ke bakrau ni ke bakrau ke jingkular sapang ka jingpenem lingbau Jesus Christ au blai on penem dai lingba u Jesus Christ ai kuliah kani ke rom gunang bakandai ke thot ke basau dai ke basawang ki balong ki Israel ki balong kita ke jing tingkon bagi jing pendan buram bagi kita ke jutang bagi jing ai ke hukum bagi kita ke jing lek niam ke jong blai bagi kita ki jing kular bat kita ki jing kular i ha gejo ka dekat ni ke tien jutang ha gejo ka dekat ni ke tien jing kular ane wap supol ukran sepang kita ki jing ai ke bobon dai nanta ukran ru sepang ki jing kular ke bobon dai na pedeng jeng ki jing bon ni ke jing kular ke bahalor ke jing kular lingba Yau Jesus Christ. Haka kitab Deuteronomy kundang bakat pra, kadukhat kabakat pra, bakat kendai. Kau ini kejing kular boleh kular ya kan dikejar benrio Israel. Dei, bat mendai tang ya kan dikejar benrio, ya ke percaya hi beragowe, ya baru kejar benrio ke percaya. Haka kitab bakat kabakat pra, bakat kendai. Bat ya kan ni kejing kular Petrus hakasi pendeka sabau yalap dai wang la pendep ya kani jingkular akon nang balai dekat aku arba yo den kitab Deuteronomy kon nang ba khatra bat khat kendai wang ngan penmi haki ya unang itu lepa hapdeng ki para jongki ko bakum mameken bat ngan bo ikitien jonga ha ka sintul jongu
Patun keren haki ya kata baro ikabangan hukum ya Boleh ulah ada kular ya kan jat beriu sel wangan penmi ya unong itu apa pedeng jat beriu pedeng jongki. Bat utau unong itu apa longkom balong Moses. Ikan jaba nuru ubam syak skor ke ketien jonga ya giba keren haka kerteng jonga ngandawa ya kata nau. Dan sibun bah kinong itu apa haka tesmen keberim. Dai kat Moses. Anam dan kinong itu apa ke ban kot kat Moses. No Moses. Dia utau no itu apa kular seisen patun pemipat kedai Jesus Christ. But uniu Christ kata position jong Jesus Christ. Ane kata jing long jing nong itu apa jong Jesus dai kan long kom balong Moses. Kat kiba lada kisah skor ya ken ma di kerku ada kibam kisah skor play wangan ngan bisa dai ra ke bisa keren sepang Jesus dai kemut ba wangan rupa besar skor yo ke kerku bam kisah skor gendem yo ma di bisa ke jong black hage ha Petrus haga nong balai bukan apa rio Petrus bawa hilap haga si Pentecost day kan ya, uang kamu uang hagan ikasi lah pendap ikan jing itu lupa deh. Pengen kuliah nak kampung son nong balai ke dekat ke baa puar hadu rio. Uang Moses sisya ulah ong utrai bo blay jong pi on penmi yau nong itu lupa pi nak kipara jong pi wakum manga ya pensya kat ba on keren. Bahkan jaru bayar kemensiam bawa tak skor itu tahun itu tulpa an penduduk nak yang jom pailang. Sisakan unoi tulpa baru ru nado usam kita buat hadian kat kibala keren kiru kilai itu kisi. Bilang kikun kita kinong tulpa. Bagi jong kata kita boleh ulah pelong bat kipa kipuang jome an kurku gejat menriu jom pertai. Gejat Hapi ni kong ublay ula penmi ela ukun ba ula pai ban kerku pi da ba pen pai no yo way na pi na ki jing bom hop jong pi mau kini ke jing lap jong haga ni ke si Pentecost deh jing lap jong Petrus nadu ke si Pentecost ter deh ni jing lap ke jong Petrus haga temple deh mau haba apostol jong Yesus ilet ban lap ni kong ni lap Eucharist ki lap ni kong haga jeka badon ki jiu Namar ba ka message hi kadai ba kadai bet ka konteks jong ka testament ka berim ya mano ban sotho ya ka konteks jong testament berim lam da dai gijiu kadau ya gijin tu pa baro ki bala keren ha ka testament ka berim Petrus ula keren wong ba ikane ya kani la pendep ha gani si kata kemut ba gijiu dai adu kani ka poru kidang artian sepangu Jesus Christ ba impediang sepangu Jesus Christ bau dew mesaya bala kular na do por barem paru Petrus ni age di maha mo la ki bam sha skor ne in ma ta daga jing bisa ke jing blai kini kini jing kular bo blai kular haga ne ke jat bin real bat kini jing kular ke ba halo ke jing kular sepang Jesus Christ ba ulawan sing ne ke pertai ulawan sing ne pertai to haga ni kintian ke bau Moses ula keren dai sepang ini tu lupa jing kular dai ublay ulak polar ye kikun Israel ba dai ba unsur penmi eu nong tulpa ha kisi ki ba Hamadien dai tau nong tulpa ba kerpang nong tulpa ba longkom balong Moses atau de Jesus nang ta susuru uni nong tulpa undan kata gabor dai ka ba ham kerpang bani ki patki nong tulpa bala judan mensua dai namar ba mensua la dekan ki tulpa ki breu ki laban kentai ki laban pediang handai la pediang pada nong tulpa bo breu kular jing bisa jung blai kan ngat awe baro tagamot na udai nong tulpa ba kraw na ki ba kraw tam dai but radau jisu long galenti long ka jing long ka jisisha breu ba thot sepang Jesus nomio ki jing bom jukut reu pediang buat ba pediang yo ke jingin bom juga kadau hakon nong basiko de kini station nong rubong kat ki bakot kerpat teng ke jong prai yo bana bakot kerpat teng ke jong Jesus tau ni no tul paru ulong ko bolong Moses bolong bai fer yo pagi pa
kaba menshua kini kijing kular ba boleh ulah kular agani kejat benriu dai ba kini kijing kular kaba halo ni kijing kular kada kijing kular yo Jesus Christ ba la pendap lingba agani kejat benriu ba Jisu lawan dai udah Mesaya wala lagi jiu kala kentai ban long kijing kerku ya ka ba ini bagi jipet em nang pajongi dai boleh ulah ai kini kijing kular agani kejat benriu dai ulah ai kini kijing kular ko ba ulah na te ke jutang bagai kijat benriu ulai ulah kular kini kijat benriu ba ulah pendap kijing kular cuma agani kijat benriu ang ta susuru hakal nong bentar kaba nyo dai kabai dai bat kini ki department jo gijiu paro kini department jo gijiu nando Abraham Ishak Jacob dai ki badai maki kinong wanra ya ka ya kejat benriu Israel dai idai na kini kejat benriu Israel dai idai na kini kejat benriu Israel ki jiu hi ki lalong kejing kerkui ki babun bagi kejat benriu ha ka pertai dai nado ki por ki manusia ado menta bat cedo ki bam cukup ru kelong ke jingkerpu namar badai na kan ke jan beriu lawan ka jingpen em saki siapa pertai baro ko nado ke jing ai ki department nado manusia agal nong ka bakat bai ke nek sisi ki nong room nong kat bai ke dekat ka ba nyo bat apupra pej hane u polu mention pangkini ki department jong ki jiu apun riu agar kot keba apun riu apun nyau bat apu perawang barkani kalong kejutang jongah haki andangan kitno iki pop jongki kumta sepang ki ka gospel kilong kinong syun nagamta jongpi andai sepang kata ka jingjiet kilong bala iet iki nagamta kita kikpa kilong bala iet iki nagamta kita kikpa to kemudian Oblay jongki Israel, udah oblay bala khot ikikpa men, jongki Israel, panonra yang Jesus Christ siapa percaya, panonra yang Jesus Christ siapa percaya, bat limba gajing wanra yang Jesus Christ percaya nak ni kita benriu, mak dan gajing dan kata gajing benpau gajing gajing oblay, manlong gajing kerpu siapa wipat kita benriu. Begini kikpat men, kemde kikpat men jong iba sabar na kajat beriu Israel ada kini department iba hapo jong kajat beriu Israel kumba kikut Israel ki syakram shibun bahai department nado bensua dai boleh kurku ki peteng dai na jingkular boleh kular Abraham boleh kular Ishak boleh kular Yau Jacob dai tentaru bangi kumki bangai hau Jesus Christ dan kam ya kaban saram sibun sepangga di gajah benriu kaban ora Jesus Christ panong gaji kedin nakam ta jongi pat kabakat do kabangi pet ya sepangga di gajah long kerpang jong di gajah benriu kawa supol lakran hagi di kelenong kadai i link kan di gajah benriu dai jiu iba ki jiu dai iyo iya ka ba ulawan Jesus Christ hagi jinglong do itu kan mau udah ujiu na pedeng jung ujiu yang ta susuru por belasana pernah ya uji suru kalau jong gading pernah atau uni udah usiem jong ujiu udah usiem jong ujiu ta kemat ba na gading long beriu man beriu ke jong jisu ha kadi kepercayai kan mau yang di ban klat bau jisu Kristus udah na gani gajat beriu jong ujiu maka dikata bala pendep iki jitu lepa nado ka kitab Genesis au sumpai jong ke im dai sumpai jong ke im punsa penwet yau sumpai jong setan naga im dai bala hiar peteng ter bagi seyo iki jinglong beriu ke jong uji supes yang ta syuru ni iru ba limba kani ke jat menriu ni yo ban tip ya uji supes bau de nong penim yang kepercayai paro timbangan beliau deh dalam gaji kerku kepala keren hau Abraham ba long gaji kerku ya baro lagi ni kidau bun ki nong tho bun ki Pakistan hi iba puli ke Bible ki sutho ba ngidan kamban Kristen ya kani kejat beliau Israel ha kan nugur kom
bat ka kham halor e ka long ka ba kham halor e pat menta ka long ba na ki dei ki gentle ki ba pen su tho dei ki ba le yalap keliang menta sepang uji sukses ban pencisya sepang uji sukses ba udai mu mesia bala kulan na do men geberen dei ki kemat jo ki la pen la no na do kita ki pot dei bekim la bani iu jisu ku mesia balai namar ki jiu ka por ki danepeng ka suppression ki dan epeng jong ka jing sya ban ben ke wa ado apa karena do bagi la ku nu ki kwa ba u severe mau nu penem ban dei tang ban penem dei tang ya ka do dei ban plat e ki na ka jing sya ban ben aki nong sinsyar nong wei har ka por kadau habau jisu la kha dei yong kom no ku tau sim jongin kha kam ta no kum la ban pedian berkat bu mesia am lawan sinsyar lo jong ki bu debet syong ha ka ket baro kita benekin pendem dari kamsim nolong komta dari jisu lawan ha ka bakan mesim la mildi ha ka bakan do dai la mildi ha ka bakan do nama kata kim yo iyo jisu ko mesia impediang yo jisu ko mesia bat rangi phana kan rangi dai la rangi phai pa na goi perkaliang iba kata ka jing kan tai dai kuliah kan ngal nong ba wei ani ka si no ro ka kran sha pa hande wong ba da ka jing kan tai chungki ka jing bom ngai chungki dai ka pelong ya ka jing pem na kam ta jongi pelong ya ka jing pem na kam ta ka jongi akan ni kan nong ba khat wei ka khat ka ba khat lai wong renga kran na pi ki gentle namar haba ngalong mangati apostol ki gentle ngapendan buram ya kata ka kam jonga ladala komno bangan dayo pen skun ya ido isnam janga bangan yo pen emi gibanaki namar lada kata ka jing kitai no yaki ka jalong ka jing penyesuk ya pertai ke te kan long kata ka jing pediang yaki tang ya ka jing em na ka bayap palada usok nengkong ulang ubak kentang kum taru kolong kata ka siling lun palada utenrai ulang ubak kentang kum jaru kenlong kita kitenat mau ijiu gedi kitenrai ya ka jing pedem mengingi long kitenat mengingi long kitenat jiu gidiki ki olive tenrai mengi gidiki olive klau ma hatu puli ko nong khat yo terong ba gidiki ba syukraf ma gidiki ba syukraf pangai penem kau mot ba jiket pat jegi jiu iyo mengi ge jing penem dai andai ublai pa lakular ni ja brio ba baro ikon Israel kin yo jing penem baro in all Israel will be saved dai puli ko ni nong dai nong ba spau kita kemat ba ublay urang don ka program bani day ke program bay day bat kini kejat beri salary empat ndap gaji day kejengki bagi kejat beri ini arjar senam bagi kedai ke ya jong gaji ke bagi don mengi ha palang day idai tang ibasulong idai tang basumi idai tang basumi ban yo gaji pedem ya kedai baro kan ba kan don kini ke ya baro kijen ka kibangai hau Jesus ni yoga jipenem atau wat ki jiuru kibangai no yo Jesus kumesia dan sibuan bagi jiuru ki balong kristan ki bala pedang yo Jesus kumesia bat pedang ji jiu mentaru dan ki jiu ki balong kristan dan ki jiu ki bat tenrai ka niam tenrai bagi bampat pedang yo Jesus dai bala yalap mentai ki jiu tenrai la yalap di ki jiu kristan bat di ki gentle kristan di ki gentle ki bala pedang yo Jesus dika kadang ke ministry ke babun ha hagari Israel banyalap ni ki jiuru sapang uji Jesus dari hakabede bat ke jiu kum kajat benrio jiu kum kajat benrio the Jews as nation play udang dan kabenta ya kaban ban deal bat kan kajat benrio hagini gisi ki bakado bet nama kata bak ka dangi ni pai kalian ke baja hagini gisi bom taro Israel kadan bet hagan news ma Israel kadan bet hagan news sipai ke jing dai hakari Middle East Israel kadan bet hagan news ke namar baliu ke berhoi ke baja ke lumrut menta berhoi agar menara ke cipendet ke jiru pa jong ketien ke jong blai dekat bagi nang kan bagi nang sutu ba blai dan kaplan na kampa ni ke jat benri pat ni kum ke bangai ni dan kam bantuai bani Krisyan nam da ni ke jat benri Israel namar ba uniu nong tho de wong uniu nong tho uniu jan hagi de wong gumno wong ada la piweng no ikidiki department wong la piweng no ya ka jing no senyang jeng gijiu be dei bat ka jingit kristan ke jungi dan ki balong kristan ki ong leyu ke tasmen ke brem dei tasmen brem dan kam ni ma ya jong tasmen pemai dan kam chu hukum dan kam tasmen brem yang gupta dei kan mau ka tasmen brem ka de kan nongrem
dai klep kata sebenarnya nginam la man sutu spang Yesus Kristus nginam la sutu spang kaplan jong jipenim ko jong blai nang ta jong iro tapi weng no ye ki jing no senyang jong ki jiu kan nam dan ke jing Kristan kan nam dan ngrem ke jing Kristan ke jing ada piweng no kini ino itu kini ki parlemen dai ki bal penkai kini ke jad dari Israel dai ane piweng no kini itu lupa ke belakren na kata semen ke brem piweng no ik ketien dai ya ka ketien ke jong blai dai bala tho da ki nong tho buan ki nong tho baro ajan baro ki nong tho ki di jiu dai mut ade bi piweng no ik tenrai jong Jisu bala wan dai wan nagi yang jong Mary bau Joseph dai tapi puli Matias nong ban kong ni ka pateng ke jong Jisu Kristus ter dai piweng no ik to benta ko ban nginum setho ro spang nginum dan nong rem ro ka jingit Kristan pergi nama kata kom ki banget kamram jongi kadai ba indwai dai ba kiju ibam pat nget kin nget u Yesus Kristus kin pediang yau Yesus Kristus ban indwai ro ngin ta ka babu ka jingmot ro ka ba la ong dai arangi kerku gini jan riu ngin yo jing kerku la tangi tim gini jan riu in ma di ka jing ni ba gini jan riu pa ka lo jing kerku Ndai la da kiju ke pat ngai la da kiju ke dang dan ki benta basa pat jeng kiju ke ba pat ngai la ka ba blame ta deal agisi ki ba ke news dem jo ke jing jar ki ban seja ki ban salong ke de ki snem ke ba blay on deal bat ke ke jad menteri Israel ka ba pat ngai yau Yesus Kristus ka daw la pat ka ga de ke Jacob trouble ma ke jing jar ke jong Jacob ko Israel ke kita ke bangi kwa ban sutu ni kai ke bang ko amon ra ni ko por kom ke jipun pot perkalong ba kemau mangapa pi ngim dan hok no ngim dan hok ko be de banong angka jing penim dai ada de tang da ka jing ai ke jong blai I ema ka ya jong jing ai de tang da ka jing ai ke jong blai bat ka de kat banginang dan ka ni ka ya ngin ya ngin ya trailang dai ban ra lem ni ko bor jing ai ke jong blai si ke pat dai na dala kot ke ni ya jing ai dai dala kot ke ni ya jong jing ai mdon jing ai shu dai mdon shu ke jing ai e kat bang nan ke ni ya jong jing ai lu ba priang yo ji space lu ba phai su blai kat ba khat ka ba teng ke jong ji space yo ya ke jing penin yo ya ke jing penin te ai go blai bangi ang don ke ni ka por banelap ikui pat sipang jisu banelap Ang Jisu ban penwan ni kemen siam siau Jisu Kristus sama kadang don kaya jong kajing dekat ban pat penkut ni kaya jong jing ai mak ngiru kadang don kata ke ministry bangin le ke ministry banora kajing penyesuk kipat kem siam ke bakodor show play te ubri dan hok dai dan kok ta dau dai ki kam babha ke jong bri long kan ko noru reklam kres peneng kam dan mak penem kam dan mak bri hi ki pen scam kipen kesan baik yang bala ngale kam bapa ngem ngade brio bapa ma dei ngade dan sipun bagi brio ke bapa pertai ndai mengkeren sepangga jipenem dei kam dan kaji kenam kaji jipenem patangin dan kris kadau tang da kaji ngai ngem deserve mengi benio kaji jipenem mar brio la lepop dei bainong jong pop kadai kaji jingyap dei di tang da kaji ngai ki jong space pak yo ya kaji ngai kau bom jikut ngai skam jingalap ya gospel kalau nggak bekerja jilap ya kesepangan ni kejeng ya kejung Yesus kalau nggak berkam kau smart antara jong ngab jong pi ngai bat bagiannya pur ini werlem bat itu yo Yesus kiri kipor kiwa mentah syua baka bakut ki bro anget ini perkut nom syua mentah akan nika mentah in IT hinong ngelam ni kempor dan kinu ki cingkeli lebih baik bertanya masak jong kanika program ni kempor beli sibuan baro